Ki snem ki la don bad nga da ïohi ïa ka jinglong bad ki mat ki treikam jong ka party. Te ngan kyrpad ba sa rung ha kane ka party. Ka jingshisha ka jingim ka jong nga, ngam pat jingdon bad kano kano party, kano ka political party, naduh ba dang khynnah. Bad ngam da don ruh ïa ka jingsngewtynnat ban don ha kino kino ki political party. Ban lah ban shem ïa, dei namar dei ha la ka sa pynlong ïa ba ngan pynkoh ïa lade ba ngan rung ha kane ka party na ka bynta ban ïa tip ïa Bah Lem na ka bynta ka jia ka shem ka dang ïa ka. Ïa ka BJP. Hynrei bun na pdeng jong ngi ngim treh ban jied ïa ka BJP. Wat la ka ai skim paikhana, wat la ka ai skim ïing baduk, wat la ka ai skim shispah sngi, namar ka hok ban jied ïa ki nongmihkhmat. Ka dei ka hok ka jong nga bad jong phi. Ka pisa kaba ai skim MLA, kaba ai skim MP, kaba ai skim ïing baduk, ka dei ka pisa ka jong nga bad jong phi. Ba ngi ki Khasi ngi don la ka don ka jinglong kaba kyrpang. Ngi don la ka don ka riti ka dustur kaba kyrpang. Ngi don ka jingmane kaba kyrpang. Lada ngi ïasoh bad ka ri India, lada ka don ka jingïada kaba kyrpang ïa ngi, ngin shah tyllep ba ngin ïa rngai noh. Namar kata ka daw ha ka Constituent Assembly, u Ajoy u la shong bad ki heh jong ka ri India. U la ong ban buh noh ïa ka Sixth Schedule. Bad lyngba ka Sixth Schedule ha ka riti synshar jong ka ri India, ngi ki District Council. Lyngba ki District Council, ha kata ka por ka United Khasi Jaintia Hills Autonomous District Council bad ka Garo Hills Autonomous District Council, ngi don hapoh ka jylla Assam. Khnang ba ka Assam kan ym ban thombor ïa ki jaka ki puta ki jong ngi. Khnang ba ka Assam kan ym ban leh thombor ïa ki jaitbynriew ba ri pat ki jong ngi. Ka buh ïa ka District Council. Bad lyngba ka District Council, ka ai ïa ngi ba ngin kren da ka ktien Khasi, la ka long ha ki skul, la ka long ha ki jingmane, la ka long ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Ki seng ki jong ngi, ïa nong ïa ki khun ki kti ki jong ngi, ba ngin pyndem na khmat jong U Blei ha ki jingduwai. Bad ka kyrpad ïa ka kyrteng jong uta uba don bor ha ka ïing baroh. Khnang ba kita kiba kwah rah ïa ka pisa ha ka por election, U Blei un kren ïa ki, un pynkhreh ïa ka dohnud ka jong ki, un pynkynduh ïa ki. Haba ki trei ïa ka pisa ha ka por election, namar ka long question bad ka constituency ka U Blei, u kynnoh bad ma phi, ki ïa ka petition. Bad haba ki leh kumta, ki paidbah baroh kiba trei ïa ka pisa ha ka por election, ki ïa mad ïa ka jingkyrkhu. Ki ïa mad ïa ka ministry. Kam khraw ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ban ïa kata ka 15,000 ka ministry. Kam khraw ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba man la ka sngi, kaba man la ka por ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ban ïa ka scheme kaba ngi ïoh lyngba ka lynti kaba hok, lyngba ka lynti kaba shisha. Sa shisien nga ai khublei ïa phi ki paidbah. Khublei shibun eh, nga kyrpad ïa phi. Ïa ka mynsiem ba ngi sngew, ïa ka mynsiem ba ngi sngew, ïa ngi ïa ka mynsiem sngew, ïa kiwei kiwei pat kiba don ha ki shnong jong ngi. Dei ba ka party ngi ka sngewthuh ïa ka president, ïa ka secretary, ka ong ba ka Voice of the People Party, sur jong u paidbah. Ka dei ba baroh ki nongkyrshan, uba don uba riewspah, uba nang uba stad, uba nongtrei uba shitrhem jong ka party pat. Dei ma ka dang ïoh, ym don president,